kane ka dei ka jaka sdang bad ka jaka pynkut namar ka jingmareh ka 20 tarik jong ka Meghalaya Day Run. Te ïa la i. Te namar kito ki bym tip shaei ban register ka jingmareh, ka dei hangne ha Polo hi, kane shuwa ban rung hapoh office DSO. Te phi hap ban rung hi nangne hi, shatei ha gate, te ka don ka office hangtei, sa leit register. Te phi hap ban rah ka ID, xerox, ban pynshisha. Ka lynti ban mareh namar ki 10 kilometer ka long ka sdang nangne. Ka ban ïaid sha Jemseng Ïong, shatai Polo shatai. Te ter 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 sha Nthor, Nongmsong, te poi sha Golf Link, Golf Link sha Mawroh, Mawroh sa wan FCI, sa wan pat shane. Te namar ki 5 kilometer ka mong, 5 kilometer ka dei tang namar ki 14 haduh 18 snem. Te ka sdang nangne hi, ïaid ne na Golf Club, te Golf Link, Mawroh, FCI, sa wan phai biang hangne. Te ki bym pat register sa wan lashai bad pynïoh ruh ki bib number dei lashai hi. Mar na ha ka 20 tarik ka por ban sdang ka dei 7 baje, te sa kynmaw ban kylli bha lashai, kynmaw ban rah ïa ki documents jong phi ban pynshisha mo lashai, ba phim pat dep ban register namar kane ka jingmareh.